Kalakot Parish lingba ka social cultural ha kini ke sini kong jong katayo kalak pelong ya ke jingtem kesing kerpang. Bat kini ke jingtem kesing kalong sibenta wan pediang burom bat up ya ke jingwan poi kum kiriu krau. Keba la jule ru ha ki por hindai hintai. Bat kini ke jingle jong Kalakot Parish kadai ban up bat pediang burom ya ke jingwan long briu ukon ublei utra Jesu Christ. Lani shwa ke jingwan ume saya. Hakini kejanmiet la idon lang do Reverend Father Pius Shadap nang ta kinongkit kam ke parish bat kiriunget. Hadien kini ke jingtem kesing kerpang kala donru ke jing duai novena Christmas bala alam khmat do Father Pius Shadap. Nengkong hakani ke por ni penpau yung sungu yo blay nam ta. Kani ka jika ai la chu yang ni ban la ban le ye kani ke jingtem kesing pen kret na ka banta. Ka jingwan trong long briu trong khôn trong blay sing ni perthai te harbedai bagani ko benta ni ai di sungu kerpang yai pharamba jongi ifra Festus Shadap ibala ai man sim ni bangin stang ni ka jing tang sing hanga yumani shwa ka Christmas tingla sedang te kumta kani ka jingle ka jongi na benta kani kalong hakani korkom namar ba ilong shwaman shwa jongi na hendai thai hijup dan kam ya kesing kadha ha kaba kadon kono ko jingja kaba kerpang ha po snong po thau ha kahima ne karai ti hiju tem ya kesing kadha te kumta ngi suang ba kat ka jingwan mong priu trong trai Jesu sakani ko pathai kade yangi ban sei ka kesing kadha balong jing tem tan rai trong chai liu jungi nang ba cái bang idon di pen pau sa kaperthai ba ngi don la ka chong ka chingtam tan rai tingi sei kata ka de ka thong ka jingi ka long ba kwa ba pen slurui ni ki ho samla jingi bagen e la ka jong ka culture e la jong ka ti ka dostor ba ki weiru kila ban sim chia kumno ban pen keu ya ka la ka jong culture